Dr. DRL Nonglait, ubalong Presiden juga khasi Auto Society. Apa pun pau kajing dokumen bakajing yakhi juga seng bakajala ban itu no ya kaktin khasi apa ka khnit ka bafra juga riti sencha juga ri India. Kala nang ya ubor apa UMP juga seng Trinamool Congress menta kasingi ulara apa parlimen ban kentu ya kasokar ban itu no ya kaktin khasi hakariti sencha juga ri India. Hendai ulah ong kabadan kamenta kalong baka sokar kan ura sendan deka official bill leng bakata kabaki ong ka constitutional amendment bill kanang baka nika bill la kalong an kamur kaktin khasi on itu no hakarti sensyar jongkar India leng baka khnit ka bafra. Nakaliang jongka kes te kumbakala ya yakon ya yele ya dawa makawai ke postnam sakawai pat ke postnam ke mentangi la kham sngo yo mensem yo bor namar ba kebenkong kolong ba ka state government kala penong ya kaktin kasi kumkawai niki associate official language ada kasnem arhajar san nang ta kasnem arhajar khapra bade kala menjur ya ka assembly resolution ban kerpat ya ka sarkar India bahkan penrung no ya kasi kapo ka kemit ke bapra jongari tiasan syar tapi hadin jong kini ki sinjam baka state government kala shim ti kiladan ki MP ki jongi na kini ke jelaro kalong Lok Sabha batha Raja Sabha ro kila ya pensengau ya kini ka jingdawa jong ka kasi atau society bat ka state government timenta kila mi sakiwai pada ki MP na kiwai ki jela kom MP na jong ka TMC na West Bengal ban kentu ya ka sarkar India ha parliament ban ban perkhat lani ban simthia ka ba ong no ban menjuri kini ke jingdawa ban penyo kini jingdawa jong ka sarkar Meghalaya tinagaliang jong ngi snow tanat bat ni snongo ya barokhat ki nong mikmat la ki long na ki parti ba fer jong ka jilla Meghalaya bat ki wei pat ki parti na ki wei pat ki jilla namar keni ka jing pensngo ka penpau ba ya kini ka jingdawa jongi mentala tep la yo snow ha kari barok kawai ke ni kentu ba barok ki parti ha ka jilla ken pensawa da kawai kasur bangi la don saya ka jing pedrum no ek khasi hapo ka knet ka bafra tenrei ka sinjam ka ban khamlong ka badai ban le ka long ba namar haba penrung ikunu kunu ka ktien ka bathmai namut ban ong ka ktien ka bompadan hapo ka schedule ne next ni bafra dan kam ban amen ya ka constitution kamamad dan kam ban penkre ya ka bill for ka constitutional amendment ta tie ban le ya kata hakin inshallah ban ra da ka private member bill lane la ban ra sendan da ka official bill na kenyang ka liang singshar ti handai hadu menta kidang dan tang ki jing persingau ya kini ka jing dawa handai 4 semra ya ka bill hapo parliament ti ni kentu ba kino ki parti kinle ya kata handai kan khamha sibone la dana keling senchar kawan ra no ya ka official bill ban kebalong ka constitutional amendment constitutional amendment
ban penrung ya ka ketin kasih apa ka kernet ke bapra nomor dai nang baka jing penbha dan lekin kelai ka constitution bala ban penrung ya ka nu kono ka ketin Haka kernet bapra. Hapo ka kernet ke bapra kumbala le kumta ka snem khat khnai spa khnai puan anwan ra ya ka kin manipuri nagni ka dong setelam ni bat kum juga snem arja lai ban wan ra ya ka tin bodo hapo ka kernet wapra lalle da ka constitutional amendment bill bat habala manjur ka parliament kala kala long ka act bat ketu ka ketien kala yo ja ka hapo ka kernet wapra Kemudian nak kalian tu kita kena ngomong kumdur kemudian ka jenis fi jeng fi kala nang yo bot mo maki dan ki parti ni semua fu menta ha ni semua fu menta ba kini ke jing dawa jongi kala nang sawa khamjam bat ni kermen ba baro ki political party ken ya kersan ya kene kemudian kalian tu fi par halo tadi ka bantari doktor nak kalian ka kas kinang ya bot din susu ha menta ka snem hadin jong ni ka klam covid khat khandai ni la pen thamai biang ye ka jing bot din ke jongi but ni la yo ya kendo yo chief minister but na kendang jong chief minister ha ke jing kendo bat ni la khat je ke officer jong ka arts and culture but the kentubia o commissioner of secretary jong arts and culture na chief secretary ro but hakaji kren bat ngi ula kular ya ka ban penlong ya ka jing budien ka batang ti menta bedeng yang pengkre bangin here society siapa nong badele but ngimpat tikna ya ka pola nongin lain tendai le se hai kini kandial nai ke man sawan ngin sa here society but ngin sapersang ban kentu ban kerpat ya ki bor ki beri page ya kene kamta mekan Ministry of Home Affairs bahkan official bill bahkan ra ya ka official bill sa parliament kenang baga ni ka jing dawa jongi kan urlong no